lada kini ki company I network kim I network shu ngan shu penmi beda ki printed news ngan thit tangka printer ngan sa type haka komputer lane ha ka mobile phone ngan sa print haka printer ngan sa penmi bed da ki khubor nalade ngan penmi ki jingkan tho ya kino ki jingle bomdai ha kane ka jala ka jungi ngan kan tho bed nama ngadon ka freedom of speech and expression ngadon kata ka freedom of press ya kane ka company Airtel rei ngamaham tinge lada phim penbiang ka network hangne snong jungi na kalian ka junga ngan sathang ru yusumkat ngan sathang sendon yusumkat but ngan nom tre shu ya kane ka company Airtel lada kam I network nam ne sakmat hai bro ki baju krisan bhai ki video ki jonga na kapor si kapor nengon siapa yang ai kublai pi baru ki parlok ki bala krisan radba ya kane ka YouTube channel ka jonga ngai kublai ru ya gitu ki baju persa ki baju kantho ki baju komen klamakor bat ki baju keren benyanga ngai kublai bernga priang so bhai pi baru sa kane ka video tena kale nga jonga nga sngoki mat nga bitar hakini kisni namar ka jingbomlong ka network hang ne hasnong labortun la kumba kato katne sngi labun sngi hi umdai shu tang sisngar sngi ru labun sngi tena kale nga jonga nga bitar bat ngalastang ban boykot ya une simkat Airtel ngan ap kato katne por lada trekam ngan suthang no yusumkat ngan le hadu kata namar kamontoy bangan bat bangan tap yusumkat hapoka phone ka jonga namar ba kana dua kamlong de kumno ngan su tap yusumkat hapoka phone ka jonga kamontoy bangan ri yusumkat rei ka bha bangan suthang be balai ka company Airtel ka set kala kumni hakini ki por ki ba ladep hoi ta kalian ka jonga ngam da ju kham don snong nga wan snong dang teng teng rei hakapur banga wan sa snong ka network kadon wala kam klan hadu kataru rei ladanga pli internet ladanga phun bro kabiang kalong mantapat kam trekam ka network kami error tang ban phun bro ru omlong maya kren nya ka internet le rei tang ban phun bro ru omlong hagini kisni te kane kala penbitar nga bat nakale nga jonga ngalarai balada ka company Airtel ka klem penbiang ya ka network hagini kisni ngan suthang no yusumkat bat nga yawer ya ki pajba ki bamat ya kane kaju kaba manga ngamat suthang be yusumkat boykot sundon mari chachu namar ka bari chas ka barem ban yo RGB sisni hap tap da ka pax ka ba laispa sapkhandai laispa sanpho te laispa sanpho ngi penut kaya ka pisa tang ban recharge nrei ka network kamlong te ngi su sep ka pisa ngi belada ka musab lajong te ka bha bangin ya boykot bet ya kum kini ki company top ki company syukor ki ba syukwa ban kejit je ka pisa jongi ki pajba nrei kim ai kata ka jing sakri ka ba hok ki kata ka jing sakri ka ba bha su boykot sendon ya kum kini ki company khnang bakin tron ka business ka jongki nagaleng ka jonga ngam khuslai lada kini ki company I network kim I shu ya ka network ngam khuslai ndai lada ngakwa ban penmi ya ki information ngan su penmi be daki printed news ngan sena daga slam ai khubor nalade ngan penmi be ya ki khubor lane la kilong ki criticism lane ki jingkan tho ya ka jingle bomdai jong ka sarkar ne jongno ngala ban penmi da ki jurnal lane da ki news ki ba ngasuprint ngan boykot sendon ya kini ki company I network la kalong ka company Airtel lane ka company Jio lane ki idea ki eru kini ki company ki bom ai kata ka jing sakri ka bah nakamta jongi ki pajba no penenkam network nakale nga jonga ngan su boykot be bat nga yawer ya phi ba phim dai ban su pensep ka pisa ban penut kai ban recharge ndai ka network pat kamlong kam trekam ka internet
tang ban pun berur kamlong te wat nom pensap kapisa su boycott bet jakum kini company te kajing bitar ka jonga kamdai tang company Airtel re ya baro kini ki company a network bat kumbangal o mentan nagaleng ka jonga lada kini ki company a network kim i network su ngan su penmi bet daki printed news ngan thit tang ka printer ngan sa type haka komputer lane ha ka mobile phone ngan sa print haka printer ngan sa penmi bet da ki khubor na lade ngam tre ban penmi ha kini ki khubor jong ki we re ngan penmi bet da ki khubor lade ngan di haka dor ka ba khamtat ki we ki di saninka spotingka nagaleng jonga ngan di no tang artingka lane lightingka kasyong sa kamon yang piki ba hatu pikwa ne ban thit yaki khubor ki jonga namar nagaleng jonga omde bangasu fokus betang ki khubor re ngan fokus ru yaki criticism ngan penmi ki jingkan tho yaki no ki jingle bomde ha kane ka jela ka jungi ngan kan tho be nama ngadon ka freedom of speech and expression ngadon kata ka freedom of press ngan keren persa be ja kino ki jingle bomde bat hangta kasyong sa kamon de phi ba hato phi pediang neam ya ki khubor ki jonga nara phi pediang te nakaleng ka jonga le nganang penyar susu ya kakam ngan hable bet kumta namar kini ki company a network kad badang mi kisni kidang penrem ya ki pax kad ba ya ka network pat kim penbiang khamtam hakinong kendong le kim penle jingmut bha kim ai kata ka jing sakri ba hakinong kendong kumta na kaleng ka jonga ngabitar ya ka jingle jong kini ki company a network lada kini ki company a network ki ai le kumne klempep ngan sa le bet kumbang ong pimentan ngan suthi tanga printer ngan sa print daki news lajong ngan penmi in a form of news and journal ngan sadi hakador ka bakhamtat kiwe ki di sanka spotingka nagaleng ka jonga ngan di no tang artingka lone lightingka te ka syong sa haka jing pediang jong phi ki ba darama phi ki ba phi pediang yaki khubor yaki information ki jonga kumta nagaleng ka jonga ngan nak penhe ka kam bat kan longru ka jimentoy na kamta ka jong phi te ngan apswa kato ka nepor ya kane ka company Airtel re ngamaham tinge lada phim penbiang ka network hangne snong jungi nagaleng ka jonga ngan sathang ru yusumkat ngan sathang sendon yusumkat bat ngan nom tre su ya kane ka company Airtel lada kam ai network nang ne sakmat te parlok tangkat ne khublai sibun khublai sajarngu ngin sai siam biang haki we bat ki video take care.